Opposing the restriction imposed by concerned authorities on the plying of commercial vehicles in certain thoroughfares within Shillong City, the East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association, under the leadership of its president Wandon Bokjarwa, had on 2nd June 2023 informed that a petition would soon be filed at the Meghalaya High Court, as the restriction to plying of such vehicles would have a negative impact on the daily livelihood of local taxi drivers. Terming the order as not acceptable, Wandon Bokjarwa said that the circular should not only apply to commercial vehicles alone, but to private ones as well, since he alleged these are also reasons to traffic congestion across the town. Nakaliang jungi hi kum ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Station hi ka jingwan yang kendo ka jungi ka DC ka badai ka haru por ka badai ka chairman jong ka Regional Transport Authority ban yathir habide ba ka jikni order ka menin ka janmet ban nang man phayat wat even ye ki kali commercial lane ki ye ki kali commercial nang ni na khandailat bat ha mat phran te nakaliang ka jungi ka jing yathir ka along aslam ha mat ngila sembe jiru ya kowe karai ba nginum la ban pedang ya kene namar ba ka khandai lat bar ka matran hi kadai ka wei kidai tangki arli ki commercial complex hang ni hapo kari kasi jantia ka jungi mo waru nang nuru na kandong na kansoru habukut ki hap ya dan kambe ya kini ki arli ki yo te ban phintang ban de ban ong ba ban rung ya ki kali commercial sapo khandai lat hakisngi ba kimdai bat sapo mat frank sing bomdai shanu pak kinya intai kali namar ba lada lalong ba pi blok no yo klong snam manta pi blok no yo klong snam ban ong ba yo thet nong ba phimdai banya satu manta pi habia satu kata kemut ngi lalong dead man walking lupa ubri baya ya te hagju ko por padaru kolong ba naklang disi ko ong bai persahi kan lek be yakni ko order ko makla penmi ya ko order kan mla ban revoke su ya ka te ko ong ba kadairu naklang ka court order te naklang jungiru ngi ong ba kamdan jumut su pangin kren hangni hapo office pi namar bila burom ngiru ngi burom ya ko court ko ba disir ko burom ya ko court te ngiru mtangin ne court naklang jungi ngiru ngi ne court namar belai ba kelakta ya ka livelihood jong way po way unongnya kali la neutral kali kum ba utrai kali li usiwi khajna ka ba khamram hendai menta phin pha ban nang ban mana pada ban rung kita ki jaka ka pen pau ba phi ka pen pau long ba phi khain ni kum kita ki merau bat hakju ka por ka bolong unacceptable mo manong bangi taksi ngi pen blok de ban wa choi ka daw ba pen blok haslong hi ka jing pen blok kam dei nok taksi namar ba la da phikno tang taksi kibun ki taksi la ni kibun ki private vehicle ki ba ya apo ka city namar ka city ki jungi ka dai tang 10.8 square kilometers mo 10.8 square kilometers kumno thrai ka num blok ka city dem de kata bat lada ka long kum ne ngi brom ya ka court order ru ba ngiru ngin file la ferbet sakut ba ya ki bro khot ka long ba kam dei ban pechiliang nama lada piong ba manta yu wat yu bri ru pidi ban mana manong ba phim dei ban rung support pibi menta kasngi phim dei ban rung support khnai lane support mat phran menta kasngi pidi ban bo no rutin yu bri ru dem de kita te nakliang jungi hi ngi ong bitang kata ba ngim nem pedang ya kane bat ka kum ya kali jungi ngin ya be kum julong bat lada kal don kono ka yu nakliang jungi ru in sa sempat dikibai senjam ki bakam kan bakri ban ong ba ya kita khajna ni kita namar larang Islam man siu tang sisngi ya ko ru siko jar ka fain te bar ka disiru ko ong ba kata ka de jong kam jong transport nakliang jungi ngim laon ti ye te habi de kata ba mti ye tengiru ngin hap kamai be ya por ban wanra ya ka ban ya kesukasan ban penkelu jak soslong nakliang jungi ngi ong ba kila de ban create more township te kila de create more township ban pli sibon ba kiyau mo da pli sibun ba kiyo nga thrai ka soslong manu banwan so umman so ira menta sebut kum nuksa hamau lam ta kadon kayo ba he kaju kador kaju ya kaju ka ba pithet na yo kaju ka pinthet na stage mulai ru nga thrai tre so iban dem de ta hendai ka balong menta pada ka e ba pelong yu pa ba khoi banwan be tang ha po yodo ba po khnai lat ka dei ba sarkar hi kam nang ban create yaki commercial complex yaki jaka ba fair but hagju ka por kam simla island pada ba
kan bu ik snong he mah kumsong nam ta kan New Zealand satai hapo New Zealand ta dan iyo hapo kot kinong New Zealand ke wan hang ne hapo kan ka ul Zealand kata ka de kadan iyo tai ko tang ka wei ka yo ko biang hang tai ro kam dan te hapo kot hab dan kam ya yo